Uba Titus W. Khan, Chief Executive Member Khas Hills Autonomous District Council, ula kentu Sarkar Meghalaya Democratic Alliance, bakam day ban kerki ban penmi ya notification ban penteri kami ke CPC bat CRPC haboro ke jela namar kani kan pendu bor ke district council code ki subordinate code lani ki village code kani ke cingkran chung golong halor ke cingsa priang ki cingtho akhiran san social media halor ka phang ban penteri kami ke CRPC hakaleng ke Meghalaya ban slot ye ki ikhtiar ki nong bishar district council code dak ba penpa bah din ke sapriang gini khubor ula ong ba kumu chief executive member ula shimkhia bar watching tebru alor kani bar kar pnyu trek nai tu ngarjar paru kladon ke cingelang jong special committee jong ki rutbet ke council bane tai bania halor kani ke benta ula ong ba wai ke benta ke bukwa ban kren ka de halor cingtumu ke sarkar ba kimut ban ra ke notification dak bi kisat na ka paragraph 51 ke bamut ban nakaliang ke sarkar kamut ban pentri kamek CRPC bat CPC haboro ko ke jela dak ba penpa bom don jingtep ke cingtumu ke sarkar hakanu ke benta ban penmi ke notification ula ong bo kuntu sarkar bakadai ban pensuki gani badai ban syem ya cing mencur cing ai jimut ki district council halor kani ke benta halor ka cingkeli bala council kan le ekran bak sarkar halor gani upati tras lo ong ban kharu ki MDC ban ekran dang siphang lo yo khubor bak sarkar kan khot ekran le si menta ka tayo kalong ka jing sisya pa kalami aki social media dakikat tu ni ki riu pokmat jong ka state but we ni kita de advocate bala pal ni state ke jong bala post ka Facebook ke jong account ke jong ka ba dei bat ka jing yathu ke jong ba ka don ka jing persian na kaliang jong ka sarkar bat kumjuru ka don ru ka kes ka ikut ka ba dei bat ka bor jong ki district council code te hadin balami kenika kubor te nakaliang ke jonga kum siam ngala shimkhiai kenika kap bat ngalawat jing tip ru habe dei ba kani te meneng ila don ya ka special committee jong ki legal council ki jongi aga bang ila ya tai ba lo kenika benta te ka bading kong ngakwa ban pensyai ni kalong ba kadon ka kes ka po ka high court benta ya ka bangan numla ban kreni halo kani ka benta nama kani ka kaya dei bat kawi ka benta ka ba ka kadon ka jing bu dak cingkeli ya ka powers and function jongki district session court bat ka court ka jongi dan rei ka wei pat ka benta ka banga kwa ban kren hang ni kalong ba habai dei bat kani ka jing thumu jong na kaliang ka sarkar baki mut ban ra ka wei ka notification da ka baki sat na ka paragraph 5:1 ka ba mut ban na kaliang ka sarkar kamut ban apply no ya ka CRPC but CPC habaro ko ka state te ngamtip ka jingtmu na kaliang jong ka sarkar hakano ka banta ki mut ban penmi ya kani notification den re na kaliang ka jungi ngi sudan ka jing sngo ban kentu ya ka sarkar ba kin kham pensuki ya kani bat kumjuru bakin shim ru ya ka jing menjur lani ka jing yomer jing mutlang jungi ki district council halo kani ka banta ka jing karpat na kaliang chunga banta ka long ya sarkar ba kampat dei ban rush ya kani bat penmi ya kani notification tat hadu bangin daya syong bangin daya mer jing mut namar haka jing snow ka jongi ngi snow ba kala bandon shisha ka jing pendu bo ya ki district council code ki jongi ba kumjuru umdai tanggata ya ki subordinate code ki bangidon lani ya ki village code te phi gini ki customary practice ki jongi ki bangi la yo bor kerpang lang ba sik schedule kaba ngi penne pensa ya kini ki rukom sensyar ki jongi bagi bat nadu andai kan thai ki bangi ong ki village code lani ki subordinate code ka bamut ki code jong usiem jong u sodar joki ilaka lani jokara te pilai i ya ka function jong ini ki code hado mentangi pat apply ka CRPC ya kini ki code bakom juru ka district council code tengah soba lada yamanta
lada Menteri Kam no ya kini ka CRPC hapo ko ke bro ke state ngaso ki ban syakta ki de kini ki kod ke jongi but tang ya ki kod ke jing kta kam dai tang ki kod de kalong ke jing kta ru yo pai ba isu thu ha ba upai ba ngat ha ki kendon jong CRPC kat nu ke jing upai ba de ta ka dau ngasngau ban kentui ke sorka ba ke di ban khot shwe ka ini ke jing keren bang ini perlu jumut lo ke ni banta bahkan kta no ya ka slide ya ki ikhtiar ya ka bor ke bangi ngidon kum ke district council kod ngala khot ru ya ka all party meeting haka all MDC meeting haka singing kong ban yamer halo ke ni ke banta but dang mentan pat ngadang yo ke kubur ba ngasumat nak kalian sorkar kaladon ke jingkhot mangam tip kan tarik mangam pat yo officially de si kilapan khot no mentah katayong de lada ki khot no tingin sampai ke outcome na ta tin rei ka bakong san hi kalong bakum ki MDC ngin se kedu bad hadim kata na tharai ka hat kan don ka resolution na kaliang jong parok ki MDC ya ka bangin ai sira sarkar bakan don ru delegation na kaliang jong ka executive committee la kaliang ka jongi jongai simet ngan sim khia ni banta ba kan nomla hi dalai ban bakat nuka notification ya sarkar kan pentrot lani kan pentroy no ya ke panggilan dono pa